Sa shisien lyngba kane ka khubor nga kwah ban ai khublei ïa ki paidbah jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kaba ju ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Bad lyngba kane ka khubor ruh nga kwah ban kyntu bad ïawer ïa ki paidbah nongshong shnong, naduh ki tymmen ki kro, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ba kin ïa poi ryntih sha ka jingïalang ba la pynbeit na ka Voice of the People Party, kaba ngin pynlong lashai ka sngi ka 22 tarik sngi Balang ha ka por 2 baje ha Motphran, ha kaba ngin ïoh ban pynshai ïa ki phra tylli ki mat kiba ka party ka la buh ba ngin dawa na ka sorkar. Ki mat kiba ktah ïa ki khun samla, ki mat kiba ktah ïa ki paradoh ki parasnam kiba shong sha ki jaka khappud, ki mat kiba ktah ïa u duk u rangli, ha kaba dei ba ka khyndew ka shyiap, nalor kiwei pat ki mat. Te kumta sa shisien ngi da kyntu jur ïa ki paidbah ba kin pyni ïa ka jingryntih, ïa ka jingïatylli ba kane ka dei ka khep bad mynta hi ngin ïeng rangbah kum ka jaitbynriew ban pynurlong ïa ki jingangnud na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki longdien ki mandien. Khublei shibun, ngin sa ïashem lashai ka sngi ha ka por 2 baje ha Motphran, ha kaba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah jong ka Voice of the People Party. Khublei shibun.